khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Sonam Raghuvanshi kaba la shah kynnoh ba ka la pynïap ïa u lok jong ka u Raja Raghuvanshi ha ka por ba ki wan honeymoon sha Sohra, ka la phah message sha u samla barim jong ka u Raj Kushwaha hadien lai sngi ba la dep ban ïathoh shongkurim bad u Raja. Katkum ki khubor ba la pynmih da ki national news, la ïathuh ba hadien lai sngi ba la dep ïathoh, ka Sonam ka la ïakren da kaba phah message ban phla ha u Raj ba kam sngewtynnat bad u tnga jong ka u Raja. Ka la ïathuh ha u Raj ba naduh ba la dep ban ïathoh, kam kwah ba u Raja un wan leh jan ïa ka, bad ma ka ruh kan leh kiar beit ïa u. Ha kane ka jingïakren, ki la ïakut ban pynïap noh ïa u Raja da kaba leit kai pyngngad sha ki jaka ba kham jngai, khnang ba kan suk haba pynïap. Kumta ka Sonam ka la jied sha Shillong ban leit kai bad u Raja. Ki khubor ki ïathuh haba ka Sonam bad u Raja ki la poi sha Shillong ha ka 21 tarik u Jymmang, ka ju pyntip sha u Raj ïa ka jaka sah jong ka bad u Raja. Kumjuh ruh haba ki leit sah sha homestay sha Nongriat, ka la pyntip ïa u Raj. Kumjuh ruh u Raj bad ki lai ngut ki paralok ki la poi lang sha Shillong bad ban hiar lang sha Nongriat. Shuh shuh ki khubor ki la ïathuh ba u Raj bad ki paralok ki ju sah kumba 1 kilometer na ka jaka jong ka Sonam bad u Raja haba ki poi sha Shillong bad Nongriat. Dei ha ka 23 tarik u Jymmang haba kine ki lai ngut kiba la ïaid lang ki la kiew na Nongriat sha Mawlakhiat, ki la jah rngai bad ïa ka scooty la lap ha Sohrarim ha ka 24 tarik u Jymmang. Haba ki pulit ki la wad, ki la lap ïa ka met ïap jong u Raja Raghuvanshi ha riat Weisawdong, katba ka Sonam ka dang jah rngai, hynrei haduh ka 8 tarik u Jylliew la ïoh ban kem ïa ka Sonam na Ghazipur, Uttar Pradesh. Bad ïa ki saw ngut kiba don kti la kem ha Indore, Madhya Pradesh. Ka Sonam mynta ka dang don ha lynti ba la ïalam da ki pulit Meghalaya ban wan tohkit ha Shillong. Ki khubor ki ïathuh ba hadien san sngi ba ka Sonam bad u Raja Raghuvanshi ki la dep ban ïathoh, u Raj u la ïakynduh ïa ki paralok jong u kiba na Indore, Madhya Pradesh, kiba kynthup ïa u Anand Kumari, 23 snem ka rta, u Akash Rajput, 19 snem ka rta, bad u Vishal Singh Chauhan, 22 snem ka rta, ban pynkhreh ban pynïap ïa u Raja. Ha kane ka jingïakren, u Raj u la kular ban ai pisa ïa ki lada ki treh ban pynïap.